Ka jingya kanat habreng ka United States bat ka Iran kala nangjur hakini kisi katba Donald Trump udang bishar pnia ya kilat ban penlong sakway pan ki jingya kun persya ya ki Iran. Na kaliang jong ka Islamic Revolutionary Guard Corps lani IRGC la penmi ka jing maham ka patinge. Kilaong balada ka US ka shim sin jam ban ther biang ka jingya kun kan umkut tang hakendo henrei kan sapriang ru syaduriau. Ka Iran kala penpau bahadien bakala det ther ya ki bis jong ka US hakatan menta ki Lieng jingale jong ka US kinlong ki badon ha kajingma ki he shipai ki ong bakinu hinu ki jinga kun ki balengkot henrei ki bachur kin wanra ya ka jinga kun ka baslem bat ka bachinjar bha u he aerospace jong ka IRGC u Amir Majid Musavi ulamaham bakiling duriau jong ka US kin mat ka jo ka jinga pher kumba ki bis jong ki kilademat Ulaong bagi Iran kan jubab da kijingya kun ki bajur ki baslem bat ki basapriang. Hakajuk kapor ki jinga thu kapor ki penpau ba ke US Central Command kala penkre ya ki lat jinga kun ki bakentup ya ki strike ki balengkot persya ki benta ba kongsan jong ke Iran. Ki waipat kilat ki balawanra jinga kren ki kentup ya ka jingbat ya ki benta jong ka Strait of Hormuz ka badai ka benta ka bakongsan haka jinga lieng haka prathai. Batru ki mission kerpang ban khang ni penjot ya ki benta uranium jong ka Iran. Utrom ulakdo patba pa kachingkhang turiau kala banlong kapatray kamha banyak ki airstrike senrei ulapan pauru pa umpat khanglat ya kaching pendan kam ya ki bor sipai ladadan kam. Na kaliang jong ka Iran ki bor sipai ki long ba ki long ki balapan kre pura bat ki up ka kanu ka jinga khun. Wei uhe jong ka IRGC Navy ulapan pau bakin penon kam da ki buit thamai bat ki lat jinga le ki baphala persya ya ki jington jong ka US haduriau. Muhammad Abbas ulaong ba lada ka US ka stang ya ka jinga khun thamai ka Iran kan penon kam ya ki bor thamai jong ka khentup ya ki smart targeting system bat ki lat jinga le ki bala ban penjulor ya ki ling he jong ka US. Kat ba kini ki jinga kanat ki dangya chakman ladon sakawai ka jingjia ka penkendet ha ka US Navy. Kaling jingale USS Higgins kalamat ka Jingpluh ding ka bapala. Wala shem ladon ki bamensaw henrei ompat penpau syai ya ka daw jong ka di ka jingjia ni kat nu ka jingjulor kalong. Kani kalapen mi shibun ki jingkali halor ka jinglong balapen kre jong ki lieng US ki badon ha ka jingya lang ha kithan jingya kanat. Kani ka jingjia kalawan hadin baki weipat ki lieng kum ka USS Dwight D. Eisenhower bat ke USS Gerald R. Ford kila dep mat jing yap ding hakini ki manai bala dep. Lai tali ki jing chia jing yap ding hakapor ka balengkot kalapan mi jing artin halor ka jinglong balapan kre jong ka US Navy kamtam hakapor ba ka jingya kanat bat ka Iran kadang kiyo. Kan ba ka jingya persya kadang jur kiri jong ka perthai kadang petngor bhai kani ka jingya day namar kanu ka jingya kun ka bahe apding ka US bat ka Iran kala aban kata ya ka shangsuk shangsan bat ya ka yok ka kot jong ka perthai barok ka way.